Shibun ki kali ki la sahkut ha shiteng lynti hynne ka sngi hadien ba ki la dep thep petrol na ka petrol pump ha Umran Dairy. Ki trai kali ki la lyngngoh haba ki kali jong ki ki la sniew, kaba la pynlong ïa ki ban khot ïa u nongshna kali. Hadien ba la dep shna ïa ki kali, la lap ba ka daw ka dei na ka jingjaboh ka umphniang. Ki trai kali ki la ïalum lang ha ka petrol pump ban ujor bad la khot ïa ki pulit na Umsning ban tohkit halor kane. Ha kaba ïadei bad kane, ki trai kali ba la shah ktah bad u trai ka petrol pump ki la ïasoi ïa ka soskular, ha kaba u trai ka petrol pump un hap ban buria ïa ki jinglut jingsep baroh.